Kyrteng i mei jong nga dei Phip Lyngdoh. I shong i sah hapoh Diwan Nongtluh. Jah naduh ka sngi nyngkong ka 8 tarik jong u bnai July. I mih na ïing kum ha ka por 10 shiteng ei ei tu. I don ruh ha ka jingduna ha ka bot pyrkhat. La don ka jingshitom ta la kumba la 4 snem ei ei. Te i leit i wan man ka sngi, i leit i wan man ka sngi. Tang ba i shu jah mynta 2 kynta 3 kynta hadien kata i la wan phai. Te mynta ka 8 tarik pat i mih na ïing, ngi ap ngi khmih lynti katno katno ruh ngim wan phai shuh. Hadien kata ngi la leit wad shane shatai para marjan. Ngi khlem lap. Te mynta pat kine ki para marjan ki la ïa wad haduh mynta ruh ngi la ïa wad ngim pat lap. Te da nang rak na. Ha por ba i jah i phong jaiñ aïu phi lah ban kynmaw tharai? Ka jaiñ phong jong i ka dei ka blouse ka rong lieh. Dam sngewtiew barit barit, mynta jaiñ kyrshah pat ba blue. Ba thoh ïong ba blue.